Ka Presiden Draupadi Murmu kalal pelong ya program ka bakerpang at home ha Rashtrapati Nilayam ha Secunderabad hinin ka janmien. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi henne ka step ulami na kari banle jongo arsngi ya kari Kuwait. Kipulit ke Delhi ke lapin kendria no ya ka mukaddima persya ya Rahul Gandhi unong yalam ka seng Kongres sya ka crime branch jongka na ka binta ban pelong ya ka jing toket ka babnia. Ka World Health Organization kalapin long ba ka India kalapin ya ka jing jam shaprang ha ka ba benduna ya ka jing pang malaria bat ka jing yap ka ba yadai bat ka ni ka jing pang hapo kari kamtam ha kijilla ki bajur jong ka ni ka jing pang. Ka World Meditation Day baning kong lap rakhi mendaksngi ka bapin pau ya ka jing tmu jong ka perthai ban kentiu ya ka bha kamyat kasuk kasan bat ka rukom berkhat ka bakhoj ha ka lengkari.